Hakakat arteri uluber araja arpusan ke Hinyau Trap Youth Council HYC Nongstein Circle hakat jing alam usamla Yaines Cameron Tatiang u General Secretary berusamla Oliver Twist Marngar Vice President kila Lejban Bo dak jing tho hakmat u Branch Manager Jong ke Meghalaya Rural Banks MRB Nongstein Branch ban penbet yaki artli ki jing bagi pajba ki mat hapo ketika bank. Kita noy alam ke HYC kila penpau baka wei kamat ka baka seng kala bo jing tho ka dei hadien ke jing yo jing ujor na ki babon balang halor ke jing bo nong trei ban le KYC dau bam dei utrai ri trai mulok ha ka baka ni kalawan ra jing shibon namar ki babon ki balai don kam hang ni ki dei ki baduna ka pole puthi kumta ki syam shitam ban ya sngo tho ha ka be dei bat ka ktien ka thlet Sakawai pat kamat ka baka seng kala pensngo ka dei halor ban bo ya ki jaka sei pisa automated teller machine ATM hapo jong ka Nongstein na ka bentaban pensuk yau pajba jong ka dong ka than na kaliang u branch manager ka tega bank ula kular bo unsim khia ya kani ka kam bat ban pha no wood shaki bor bahalor ban le ya ka badon kam kaliang jungi ka Hinyau Trap Youth Council Nongstein Circle ngilayo F1 manikondo yu branch manager soka Meghalaya Rural Bank Nongstein Branch kapede berarti kimat jinga kajing tepat kajing dawa jongi peningkong golong ba adien ya kaba nilayo kajing ujor kajing ud ni pipai ba pengonon kam kani kaban akabe de kajing don jung kiwe pat kijat kon rio akani kaban dapat kajing don jung kiwe pat kijat kon kani kaban ka kan sisa ikini ki isparado para than jungi kani ka jaka nomor ba kim sungsu ekaktel kim sungsu nomor ba ki hapan kran da kata English kani da hindi kumta na kaliang jungi ngila kerpat yu branch manager baule ai lapan sim kya kani kam lapan penbai lapan tujegi no dawe pap badai try mulo nang banla sungsu ekaktel nang bagini ki parado para than jungi ki bo belatemen ki belasan ki bom nang banthok ki bom nang banpule ki sungtho batila non kami ni ba kabar hadirin ba miyoi ba kasor Nongstein kadon tang khanjat ki state ki ATM kunta kaliang jungi nang man pensuk ki nongman non kam ki ba jadi customer juga ni kabar ngilabo ka jingka pad how branch manager buat nakalian jung branch manager ulakran baik ini ti artili ki benta ini ti artili ki mat ki ngilabo onsiem on forward on unle no play ni ka Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya